But hagan ni ka ski nga kwa ban kren, yagan ni ka jingkren, ni ka subject nga laban ong, ta ka subject ka de siya pang ka jing bitar. Pi bapet hagan ni ka por. Kanungot na pi bapet hagan ni ka por. Yo pilong ong ngam ju bitar. Kani ka de ka jing clear fi shisha pim ju bitar. Nama kani ka de ka benta ka ba ngi baro ngi adon. Ya ka ban bitar. Kau ketin ke jong try ke ong kumne na ka shti shikinong episode so dangi puli hagan ni ka por ka bementa ala pi pai lembat nga hagalunong ka basau ka khot ka ba arpun riu ka ong tu bitar hanrei wat le pop tu wat ai ba ka sngi kan sep no haga jingki bitar jong pi ka ketin ke jong try ni ka ong tu bitar kadon ka dak koma hadin jong kata hanrei ka ong ru hang ni hanrei wat le pop kamun ngilaban bitar, hanrei kata kajing bitar, kamdei kebanyalam yangi syakapop. Kamdei ba kajing bitar kanyalam yangi yakabangile yakae kaba ublei umsya yangi yakabangile. Kaktin kajong try kaong nakisam kelnong kabalai punyo kadekot kabapra kaong kumne. Tu why no na kajing bitar, but ino no yakajing ot sela wat penkuslai yelade kayalam tang syakabale sniu. Kabamon lada ngisya yalam ha kajing bitar ka yalam yang itang hakai ha kabasniu kabamon ngidei ban sultho ngilaban bitar kamdei kabasniu ya ban bitar hari kajing bitar kamdei ban yalam yang isya kaban le pop kan ngi hab ban sultho ya kane bagaktin ka jong try kada kran ya kata namar balai habang ngi bitar ya no nganong ya pi teng ngi kran sniu no ya kita kibrio ngi kran ya kabamdei ya kita kibrio. Dai kata habau Jisu uhikai yangi syapang ka jing bitar uong kumni ladangi pet kat kum ka gospel ka jong Matius kelnong ka basan kadikot ka ba arfu wei hang ne uya nujor syapang ka ne ka wei na kata ka sipo hukum bagata ka dai menum penyap bad uong kumni kumno pat ngi kum penyap ya kibril bad hang ne uwan ra ya kata uong kadikot ba arfu wei terter pilayos ngo bala ong hakibamen barim menum penyap unu nuru uba peniap te kandai ya u ban hap haga jing bitar hanrei nga ong hapi ba uno nuru uba da sngo bitar ya u parlok jang u klamnya kandai ya u ban hap haga jing bishar uno nuru de u ban khot ya u parlok jang u raka kandai ya u ban hap haga jing bishar ba uno nuru de u ban khot ya u me u ba matlab runar kandai ya u ban hap haga dujok ding hang ne u Jisu hikai syapang ka jing bitar. Bad uwan ra syapang ka jing bitar ka dekat kum ka jing pen kenpat ya ka hukum. Haka tasman barem naka wei na kita ispo hukum kata ka de menum penyap. Uya nujor ya ka jing bitar bad ka jing penyap. Bad wong laba menum penyap yu breu haka do. Hanre namar ka jing bitar ka jome bad na kata ka jing bitar ka ei ka ba mi no thle jome na ka ketin na ka sentur ka jome. Kalaban penyap yu breu. Bat kahang ni uwara wong yo ha kata jing bitar yo mekran raka yo breu. Yo tau parlok jong me ong raka kabamot me ubam lerkam. Kabamot me bam don jing mentoi ei na me ba bit me ba tasneng kita terter ka jing mut jongka. Kabamot ladang ikren kum tayu parlok. Kata layan nujor bar ka jing pediap. Pat Jisu wong wana bitar. Namar ngi teng habang ngi bitar ngemla bante lakam ya lade. But kabasumsi banong yefi don kibriu le kimdei ba kibitar ye para briu kibitar yo blay kibitar yo blay bagi orang ablay balay mele yang akum ne but kita bitar hadu kata bat ublay ba kim tre ya kaban tuai kim tre shu ya kaban syakri kim tre shu nganong ye pi ban puli ya kaktin kim kwa shu ban ngap ya kaktin kim kwa shu ya jing selok na kaktin namar ba kibitar yo blay baki ailat ia kata kajing bitar kanong yefi kailam ya kitang siya kabasniu susu ya kabaki kinle tang siya kabasniu ngine pet ya kaniga nuksa nakaktin ka jong try ngipet ya kaniga kitab Genesis kanong kabasaw ngipet yang ni bakani kajing bitar kailam kumno siya kabasniu kan ngine pet bakumno une ula bitar hadu kata-kata wat umdei bo bitar ya ubriu hari ubitar ya ublay wat lamar ba umla malay ya ublay upan sniu ya ubriu ngine pet ha kani gasi syapang kini ki arngot si para ukan baru abel but kumno bakini ki arngot si para ka bible ka batay kila walam nganong yepi ya kata ka jingknya sya ublay kila walam nganong yepi ya kaban ai sya ublay ya kata ka jing aingo habang apuli na kaktin ka jong ublay
ngai ka shem ya kane ka wei na ka kitab Nehemia ka ong ha ka nong ka kendai shop ngan kran ha ne ka por ka Genesis no basang kwa ban pen ken mau ya pi ha ka testament berim nganong ya pi ha ba pi pet nganong ya pi ha kitab Nehemia nong ka kendai de khot ka ban riu ka ong ha ba blei ula thau nganong ya pi ya ka beneng ba de ka kendo fin shem kum ne ka ong kum ne na ka kitab Nehemia ka nong ka kendai de khot ka ban riu melong utrai tang ma mi hi mela thau ya ka beneng jong ki beneng bat ki pet ba jong ki baro ya ka kendo ba de ki baro kat ba don haka ya ka duriau bat baro kat ba don haki bat me kershan ya ki baro ba du paj ba beneng umane ya me ka bible ka ong habo blay ula thau ka beneng ba de kendo habo ula thau ru ki paj ba beneng ba kini ki paj ba beneng ki de ki ba mane mano ba de kini ki paj ba beneng ki de ki angel habo blay ula thau ya ki angel ka kam jong ki de ya ka ban mane ya blay Hari haba utau pat yo brio nganong ye pi haba pi pet na ka kitab Genesis kanong ka ba nungkong nganong ye pi shem ya kane ka banta pat u klam tau yo brio ya ka ban mane ti shisha utau yo brio na ka banta kane ka Bible ka ong ha ka khot ka ba arpunyol nong manungkong kum tau blay ula tau yo brio ha ka dur jong u hi ha ka dur u blay ken ula tau ya u shinrang bat kan thai ula tau ya ki u blay ula kurku ya ki bat u blay ula ong ha ki to nang ka bat to nang roi bat to pendap ya ka khendo bat to pendam ngon ya ka bat to sanshar halor ki dok ha ka dur ya bat halor kum ta ter fin hala fin yo ani ka kenten ba ong sanshar ha bo blay u tau yo brio pat u tau yo brio ba un sanshar ha ka ni ka khendo u khan thau yu ubon mani hendu thau yu ubon sanshar namar balai nganong ifide kata habo jisu ya kran makat nong samaria wong ki ba mani yo blai ki mani ha men sem ba ka jing shisha kata ka ha men sem ba ka jing shisha ka jing mani nganong ifide kata ka benta bangi im ne em ha kata ka jing mani kam dai tam bangi rwai hare ka maman ka klip mat ka jongi ka pen i ya ka jing mani But ublay habo tau yo bre ulah tip lupau ni de no mani hi jonga handai na makatau ai u ka bor ba un sanshar ba un mi pli yo ublay ha ka ne ka slakando ba un sanshar halor kita ke baro ka bible hang ne ka lapatai ha Genesis handrai nganong ifya ka nong ka balai ubre u hap no ha ka pop but habo ubre u hap no ha ka pop ubre umla shu ban sanshar na maria kata ka bor jo ka jing sanshar ubaman ulah kene no handrai ka bible ka batai pat haka kitab jing pen Paul nong ga bakat ar kladon ga tma habeneng hey bo angel Michael ya le badu saitan badu penhab yu saitan ha ni ga khendo badu neu saitan shwa bon de saitan ude ulur shai neu de angel jong blay neu kerub jong blay ude unong mani bahar de haba uhab nganong yepi udo no ya ka jaka jong jing mani bahar haba mau udo no ya ka jing mani nganong yepi ka bamot ka jaka jong jing mani ga dong ka thali But haba kalong ka batali nganong yepi kaktin ka jong try ko haba ubre uhab ublay u ai no yo ubreo bo unchem ya ka jing mani bo ubreo mentala da wan so blay unwan lang ba ka jing mani but kumno wan na ka jing mani lang ba uwan ra ya ki jing kinia kan ma ba ka jing mani ka pan ya ka jing kinia la da phim don ya ka jing kinia kam dei ka jing mani but ublay u ai so ubreo bo ubreo la wan na u unwan lang ba ka jing kinia but kata ka dei ka jing mani but kata ka jing mani ha ka banung kong ka dei jong saitan hanu saitan namar bo hap no anong yefi na ka buram ka jong blay da fi pule na ka Ezekiel but kum jor Isaiah khat saw namar ublay u shem ya ka jing bam hok ka u but kata ka jing bam hok u bam man ulale anong yefi ka dei perkata ka download ka jong dei lang ba ki jing le hakikam ka bible ka ong namar la shem ya ka jing bam man ha ka download ka jong but haba shem ya ka jing bam man ha ka download ka jong ublay u shop no yo but haba shop ka dan ka jaka ka batali jong ka jing mani habar kata ka jaka batali hoy ubreo haba hap ha ka pop udo ya ka jing sanshar hare ka jing it ka de ka jong ublay kata yo breo u ayo u ka jaka jong ka jing mani dai na magata finyo i ha ka testament brim fi pule ba kumno ki wan ban mani u Abraham u mani yo blay hadu kata ba du kloy ban it no yo kon morwe jong u Isak kan bo unyo ya ka ban mani yo blay namar ubreu uyo ya kata perkane de ka bantah kal nong ka pasaw Genesis pinyo i bo ubreu uwan ra ya kata ka jing mani ne ya kata ka jing ai ngo so blai de kata ka don to ka jing rai kong ka jing knia jing ai ngo ngi wan lam sa ka yeng ka jong metrai ngi wan lam de kata ka jing ai ngo ne ya kata ka jing mani ka jong i so trai par haba ngi wan lam nganong ye pi hang ne ka tin ka jong trai kong kine ki shipara ki wan lam ya kata ne ki yo ne ka jing kai ngai dong Adam bo Adam su so ulado ya ka bor ban sanshar
hana ublei ai ui ka bore ka ban mani lado ki kwa ban ye syam ban utara ki haban wan lamba ka jing mani jong ka jing aingu ban haba ki wan hakmat ka jong utrai lamba ka jing mani jong ka jing aingu dei nama kata ki don ki briu nganong ye pi haba dal arwai tak sikentar ki bitar dah beli arwai beli sikentar arwai tak khatam net labiang ngakwa ban fi haka jing mani jong ka jing aingu kawan ngam sim bitar ngamangin yo i hang niro ngingin yo i haka ni ka jaka kumno ba wei nang ni bawan ra ia kata kajing mani kumno uwan kamen sim jing bitar bat mau bitar ya no ya ublay teng ngi seyong belay gidon kam banda pen sawa ya kaban mani ya ublay hada ya ka perthai ngi mong lada ka perthai ka persawa ki ong kilek kemen hada dada ki khon ki jong tra ha ba ki tem ki put ki siaw nganong ye ki yero yu tra ki briu perthai ki ong ba kelong ba penwet hada ha ba ka perthai ka lek konta ngim don mono ba ong namar belay nganong ye ha ba ka don ke jing mani nganong fi don be ba bitar baka Bible ka batay hang ne Abel ulalong unong ri lang brot badukan ulalong unong rep ya ka khendo kala jiati onda la khambun singi bukan ulawan lam no so ka khendo banlong ka jing aingu yau trai badu Abel ru ulawan lam naki balakan nungkong naka kunhun chong u bat naki ba kham sngat naki ru te utrai ula khmi hun hau Abel bade ka jing aingu chong u habangi pule hang ne ka jaka ngioi gine ki arwat sipara ki wanra ya ka jing aingu ne kata ka jing mani shoblai na kita kicing terai ke jongki bar haba ki wanra ukan wanra na tau so jong khundo Abel wanra na kata ka kunhun ka banungkong anong ifina kata ka kunhun lang brot jong u wanra ta banungkong ban ai so blai ba ka Bible ka batai hang ne bo blai udah diang hun ya kata ka jing ai ke jong Abel hanre kata ka jing diang hun ke jong blai ya ka jing ai ngo jong Abel kapan bitar pat yau kan namar bo blai diang hun ya kata ka jing ai ngo kejungkan. Bat hang ni kami ya kani kajing keliru. Kajing aingu ke bakum nongi ai so blai. Kadai ke bediang hun, ne kadai tangwa pendap rukom na. Kajing mani ke bakum nongi ai so blai. Ne kajing long Kristan ke bakum nongi ngilong hakmat jong blai. Baka Bible ke batai hang ne. Haba ukan uyo i u Abel. Bari kajing aingu jong u. Bari yo i bo blai kum no pediang. Kawan kajing bitar ha ukan. Bat ubitar undai yu para ubitar ya ublay manong blay habang ngaro ngawan ay blay memem pediang kae ka ba pelong ya memem menum pediang hun nemem diang hun ya kae ka banga ngawan ay bat kani ka jing bitar hau kawan bat kalong tik kum juru ada ngipet haga kitab Malaki ka keren ya kani ka benta hapa ka kitab Malaki bangi ong kumni hakat nong ka banungkong kitab Malaki hakat khot ka banreu ka ong ukon uburom ya lau kpa badi usyakri ya lau kenra te ladang ngalong ukpa hangnu ka burom jonga balada ngalong ukenrat hangnu ka jing syapting yanga ong utrai kipat hapi ko kiling do ki be iben ya ka kerteng jonga pite pi ong ha ka bakumno ngilai iben ya ka kerteng jong me pi aingo da ukpu uba sang halor ke duan jonga kaktin ke jong trai ke batai hang ne bakini giling do ha kapor jong Malaki ki wanra ya kata ke jingknia bat kata ke jingknia ha baki ki wanra em ki shi wanra tang ban pendap ya ke rukom bat ha kitab Malaki ha bangi pule hang ne ngisyam ya ke ne bo blai Ukran baruang ukon uburom ya lau kpa usyakri uburom ya lau kenrat baruang ladanga ngalong ukpa jong pi hang no kata ke burom jonga lambar kiling do ki wanra hang ne nganong yepi ya ki balas sang balada fi pule hang ne ke kitab Malaki fin syamru yang ne ke benta ba hang ne ki ong habangil ay me ablay ke ne bali mem syudiang hun bet bali me kwa sa de ki ro namar hang ne pada fi pule ya ke ne ga denong hi barok ka wel nong banung bat ba fin syam ya kata ba bali try mem syudiang bet ya ke bangingi ay ba nganong fi ukan ulong tikum jo uwan ra sa ublay ya ka ay ka ba uumon uwan ay ba sa ublay o nga blay kani kadi ka mga kwa ban ay me su pediang bet hali namar ba ublay pediang pat ya ka ay ka ba ay usosi bat udan ka jing bitar ya ublay bat namar ba udan ya ka jing bitar ka jong blay bat kata ka jing bitar nganong ya pi kawan ra banlong ka jing ele thamaman ha u ada ngi puli ha kani ka por na ka Steve Jacob nong ka basaw de khot ban kong pi hang ne kong nang no kawan kai ka jing ele thama nai kawan ka jing ele thama kong kam dei na ka jing kwa brai ka jong pi hi
Fi hang ne ukan, umla banwan sakmat ke jong blay, kumba kwa, habanwan akmat jong blay, kumba blay kwa yu bo unwan. Hari ukan yu wan medala ke jong ke benta. Bat kan ni ke pelong ya ukan, habo blay umpriang ke jong ke pelong ya bo un bitar ya blay. La banong basong hang ne ke cekane fi bapet hang ne ke por. Yo pidon ni ke jing bitar ya blay, menong ablay. Ngai it ya me. Belipat mem kerku yang Belai ablay kalong kum ni. Belai mishim no ya kita ki bait ki bathon ki jonga. Ngi bitar ta ngi oblay. Haba don ba khlat no. Hapok ka yeng ka jongi. Ya kita ki bait bathon ngi la dwai ka kamba kam jia. Haba iklat no ngi bitar. Belai ablay kum ta. Belai ablay mem la man kurku. Kam ta me ngi bitar yo oblay fite pa no. La do oblay ukurku ya kita ki bangi ngim sotonat. Ablay kilim jule jeseng me kurku ya ki da ka me ay ki ba bhata pa ngale lut mem le ye yang kawan ka to ka jing bitar. Hapok jongi kumalong ukan nganong yefi kawan bet katu kecing bitar bat kapama nganong yefi kadai bah habang ngisa ya lampat ha katu kecing bitar ka bible ka ong to bitar kawan katu kecing bitar kam lele haba kawan hale kapama la da kecing bitar ka yalam no yefi kapama ka di kecing bitar haba ka yalam no yang nganong yefi ka yalam yang itang siya basniu ken kuma hakisa menengi la puli lai pinyu pra ka yalam yang ngi siya ka basniu bat bale ya ka basniu bale you bale kawan ke jing bitar teng yo kadai tang namar ke jing brai ke jongi susu ngi dapet hangane ka por naka kitab proverb nong ka ba khat saw de khot ka ba khat nyon ka bible kong ta be bitar sen ule yu le kam yo le kam be sudah ba bitar fi le kam yo ne fi le kam start na don be bitar ma pen pat duli mas bitar be duli tlam la pat snahi pen pat hi ti hi tang ta ba la sai la ba dala di tu ta ka mong ka ti denam habang ngibitar ngile be ya ka kam ka ba bit ngimle ya ka no ka ba bha haba ngibitar dai na makata sunat man puli na kasam chispa sapusan ngine pe hangane ka por ka khot ka ba pra ka ongkom no kamau try jongi bangi ngi sakri ulong kom no ubatur ban bitar ne bosuki ya ka ban bitar ubadap da ke cingai ngipat kata ka de jingkali ngawan rai fi ganuksa jong ukan na marbalay ukan hang ne uli ubri ubabitar par hak babitar ka bible ka ong finle ka kam ka bay ka babit ubitar hadu kata nganong yefi yau blay baule e ka kam go bit upanyap ela jong upara kidon gibri hak kata ka jing bitar nganong yefi ki penyap ya ka jing dei hak long yeng ka long sem ki penyap nganong yefi ka jing dei paralok ki peniap nganong fi ka jinge dei ha ka snong ka thau namar ka kam jong ka jing bitar tang namar ka jing bitar nganong ye fi kile ya ke ka basnio dei namar bre la ya lam ya ki da ka jing bitar la ya lam ya ki ya ka ba kile ya ka bam dei mat kam tam teng teng le ki bre nganong ye fi ki bitar ka ta yu blai ba kim tre ru ban shakri kim tre sho ban sngap ha ka le ka singa don ban kran ye fi to pai sho trai la tang we bentel la kam ga jing bitar ka di lamba ka tin ka jong blai amen ya bar ka don ka tin ka jong blai am ka ni ka tin ka jong blai ka bat de na makata ka bible ka ong ke bam la hau breu hau blai long ka bala yo manta fi ong dala de ngam la de ni jing bitar ba kan weng ngam la dala de kat banga persyang ngam la ngadong ifi cuma dawan ka jing tre chui ita ta ka jan ba ka don hamadan da bitar menang belum ha cuan halabet tram hieng mo halabet bahdin bala halapat dan laladi kham sipang pani ka men sim so kumnu da fitil ala ban le da basong ba i dan ramadan to kan tam hina shubu la biang am na kumnu na bala da hari namar bala hala men sim la jong bala kumnu hadin kata shumut dari balai jeseng duai le da shumut ta fi shuan si tang beli jan me jeseng duai fi gi jan da ramadan lem no la bitar le jeseng duai sutu shu hi ka presen sum play finakan ma ba ubamanam uyale yang ilong ba ka jing bitar ukwa yang i bangil long ki briu ki babitar ban ha ki babitar ngile tang ki kambit sudah ngile tang ka kam snio na mar ha babitar ngimla ban te lekam ya ki ki kechat jongi ngimla ro ban te lekam kam tam e yu thale ju jongi kai ka ba mi no ne thale shumi bet hadin bat mla ban ong ai da tang teng a chupai ki briu ki babuat mo haba kidale bakla kilipan map yang wan suwi na mar baladi palat lakum kan bakla hari ubre babitar kam di da
Kapamor kay ka bau kran umla balipan map no mo kala. Bau tiok namar hakati suto. Day nama kata ka Bible kong way ni ki so jong men sem de gay. Ka bor halor la dia. Bar kum nong iyo ka bor halor dia, lamba mangitip ya kaktin ka jong blay. Lang ba pi itu ya la dia. Amen. Lana fi itu ya la dia nong ya pi don ya kata ka bor. Habang ngakren ya ka de mo fila ba nong da. Sari pastor mo bitar ngaro ba day buri bitar ka nong ifi. Hari kat bangalang sutu yu try. Kat bangalang tip yu try ngalang tip ya la dia. Badang lang bante la kamp. Pagkata ka day ka ikay kabang akwa ban ay man siyem to tip yu try pinang bante la kam ya ka jing bitar. Amen. Tentang fi dan ya akali nganong ifi. Barok driver bakli sudah. Barok bakwa ban yat aswa. Don menu badan gapor balap. Hari ngisu tu hadin jo kata am. Simot dadan menu besong lang dah. Fitip itu ibu song lang am isi song am dah kecik seir tapi ada bitar. Day nama kata ngi haban nang ban sutu bakum no manginte lakam kan. Ya kecing bitar. Bad bante lakam jing bitar am la ba pi pad doi kan no posen yo pinum la. Hari ke datang ke we ba pi pelut por le debat utrai. Amen. Nama utrai jongi ulang uba jamnot. Amen. Ka Bible ka ong uba suki ban bitar dah. Uba kenrei ha kecing senai. Ba fin sutu ba ya kani ke benta. Bang nyenang ya kene ka benta badai nama ta uni ukanyam ukam la man sung thu ya kene pakat ngonong ye fila dang ngi de jaka jong blai u adam le pop ngale ayo ting ini pet kindat akan jinglong ka jong blai fite u blai ho u bitar dikata wa ngi tu bitar wala pop u blai ru nganong fi basakri u dei u blai ba bitar ma dai nama kata kina pule no job nong pasau da khot ka ba kandai ka ong kum ne da ka jing persat u blai ki jat no ba da ka jing persat ka jing bitar jong u labam du yaki haba ublay ubitar nganong yefi ubam du sandan om tang kata ka kitab Jacob ru kekeren ya kata nang taha ka ngilalang yepet nganong yefi na kaktin ke jong utrai nganong yefi kekeren nganong yefi ba ublay jongi ude ublay ru ubam du hagisti sinong Hebrew fin syam ya kata ude ding ubam du namar balay haba ublay ubitar henry wat kata ublay ong ngadai baken rei ke jing senai fite blada ublay umdai bakrei ke jing senai ngini medan kumne kum bangi dewi namar ka pop jongi namar ka jing thnum ke jongi namar ka jing arta tin ke jongi namar ka jing le jongi ngila de ban jotlut baro hari de namar ka jing senai ke jongo u senai yangi bar ulong ubasuki ban bitar u yaisha ibat ka jing telot ke jongi nganong yefi dai nama kata bu adam ule pop ukram bitar ikaman penjot yaki henry u ai man ya ke jing kular yaki baru ai ki jaka bakin mane baru kan jaka bu unsngo ya kata bu blay usha namar utip ya ke ai bu ukpa ulale radai banong try de ke senai ke jomeng ilom ladai men penjat yangi nganget ukan baru abel udah ada ta balayo ya ke jing batai ke benia tam japanga eden ke keper ke jong blay namar ukpa ba ke kemila judan hangta la ya tho khana ki are ladai ban sutu ba dai namar ke jing le pop jong ukpa ba ke kemi ba ki don kumne menta are blay udang shay ki ban wan hau lang ba ke jing kinia are ukan usim sting wat dia kataro nganong ye fi teng ngi sim sting ya ke ai ke bo blay usha ngi jika benong terang ya aingu me ai yang akan dikalat ngaladi bandu no terang hari menang syak yang abangan wan hari wat kata haru fitip ngis o krauman ya ban ya ublay ngis go benong ablay belay ngidon kam melade man tu biang bet yang belay ngapoi jeseng anong fi ngasih se lungo ya kan kuwi ke bentang anong fi hapok kecing syakri hak jeseng bun sing anong ya fi ngalay kren ya kan ngondon arti ke bentang piwan se jeseng kapor ke ban ai bat kapor ke finyo piwan ban ai kumno pi ai lamba kecing ero kecing manis ublay katu de kapor ba pi ai ublay ba kadai ru kapor ka ba pi ai ublay lamba kecing ai ngu jong pi hare ka don ru kapor ba pi yo age ya ka tin ka jong blay ba de kecing tuai hare kan mau bun sin gili suggest em tangi ka ban yo ni poi tik chua ban de ban yo sko ka tin sbak bangin yo ban bam hare ngi kampoi ya ka bangin le ban ai ya kecing ero ai kecing manis kani ka dei kai bat ngi julong ai kata bat belai fitep ngi sko bang ngi biang ai kata ro ada ke jing sisa nganong yifi habang ka keren ya kani jaka bangin lei ban songo banong ablei madang syakom yang abangan wan ban sakri ya me ladang perkhat ya ka jing long jonga ya ka kom im jonga ban na ke long yang ka banga ngawan ngam dei hok ban sakri ya me lamar belai ngadei bopop kakti jonga ka dei bet pinget ka jing perkhat jonga ka long ka bet pinget sudah dah kabas niu sudah nganga perkhat
Harangan aingu eme trai benang sya yang ngano fi ngidon ni kum kata ka jing sutu ngin mare saban le cuma syakuri de kata David ong ngala kemen haba kila nga yang ngin le yeng jong trai namar usutu udai bakum no nganong ya pi usutu nganong ya pi namar balai ustep baudai unong peniap utep baudai unong klem utep baudai uta ubala syukur handai ong aingu eme trai ba mejit kum yang usuto e kata dei kata wang ngalak kemen habaki oinga yang in lech saka yeng ka jong trai hara ngi pe yang ne ukan nganong yefi yo bon sen yo ngidon haka ni ka jinglong ka jong ukan de ban suang trai ke bang la ai me de ban chu snowhun bat ban snowbiang hara nganong yefi wanum ai shu trai tang ba pi pila suhun ai shu trai ya kata banong trai ke ba me me suhun nanga ngan ai me kata ke ba me kwa nanga ya kata ngan ai larang ngimla ban ai ya kata nganong yefi kabamot ngi chu ai tang ya kata ka banta ka bang ngi kwa hita nong trai ngala ai ya me ya kata mela de ban chu biang em trai ya ka ei ka ba nga ai barabor ngi bitar ka layo blai fi blai kwa ai nang ka kitab mika da fi pule hanong ka ba henrio de khat ba pra kong ula pani ha me ko breu ka ei ka ba bha te utrai uwat ayu na me hanrei tang ban le hok bat ban eat ya ka ching isnei bat ban ya le red bat ublai jong me pi kai ka boleh wa ngi dang kata dak bensim dak jing le red ka hang ni ada ukan kraman dak jing le red na uwan dak jing sngo banong ngalawan ra em so hon ni kata teng anong ye fi kidon ki ramba bri mu kpa ka yeng anong ye fi wara e ka jing bam anong ye fi barabor un ra e ka jing bam ko bam ye la de un man ra e ka jing bam ke ko bam ka kurim lani ki khon un ra be nga bam dos nya bam be pisiam ju bam tap chat ka tu tang pangalaw ra khaw songo pi teng ilong e kata ka men sim da namar balai bun sen ka bible ka ong nyokor ya kiwe ngi bun sen ngi nyokor plat ya la de da bun sen ngi sngowe kata ke ka bangangale ka long ka badai pite barabor balai fin bitar ka daw ka de fin sngo bangangalong badai baro ba baklalot halai ban weng ya kata ka jing bitar kan mau ba dan manono ba biang fi su su manong tharai ko meneng ai nuksa tharai ni ka jan ka hap tharai kumnor don khulung bale kai ni kumnor ha ka jing bun kam shwe kham kan ma ban pe ni chaka bangin pe ka tang ni pe ya ka jing bitar ni pe ya ka jing bitar man nong ngala le kan ni ti tangan lum jan yo ka mela hieng kata ka ra ka jing sni ukan yang ni ubitar sno ni uble ukatang ni uble banong ablai bale mem pediang bat haba usha elam da kata ka jing bitar ule iyo umla balai iyo blai upersniu ya no ya ubreu baru upersniu ubreu kumno lang ba ushim senon ya ka jing em ka jong abel ushim senon ya ka jing em ka jong abel nganong if haba ubreu uyap ha ka ne ka perthai kamot bo ubreu ulakot pat ka jing em jong u nama haba ngapuli kitab Genesis kong baka sam jong abel ka ut uyap hagado kasnam kadang yai ut bet kamu mut kajing yap kam dei kajing kot yo brio bat hado mentar ngono fi ki brio ki basya peniap namar ka ketin ka jong blai ro ngono fi ki ut ka ketin ka jong trai ka ong syai ya kata lada fi pet bat nga na kitab jing penpau hagal nong ka ben rio ka khot ka ba khandai bat men ba ula pli ya ka jing pendait ka basan ngala yo i hapo ka duan ya ki mensim ki jong kita ki bala peniap no na ka benta ka ketin ublai bat na ka benta kata ka jing pla ya ka ba kila ju ya bat scam te kila ya perta da ka ketin ba jam ki de ong tat lanu ko trai kenrat uba khoj bat uba shisha mem bishar kut bat men penhar kaput na ka benta kata ka snam jongi halor kita ki ba shong ha ka kendo pindah pet yang ni kini ki breu ki bala yap ha ka do han re ka men sim ke yai ut ka bible ka keren ka bamot u breu la ban yap ha ka ni ka do ka men sim kam ju yap de kata kitab Ecclesiastes ka ong ka do ka phai biang cha ka do met ka mga kawan na ka do met ka men sim ka le cha utrai kitab Ezekiel kat pra ka ong ka men sim baro de jong utrai ka bamot ka kut ta ka do fi une ukan uperkat lada upen kut no u abel lakot sendal ki ke han su tu ba ka men sim ka ut bat belai ka ut bat hado bo belai u haban wan ban ikran badukan u haban wan ban bishar ya ukan ngano fi kan ma ha ka jing bitar habang ngile ya ka basniu bat kata ka basniu ka dei ban yo be ya ka jing bishar kidon bun ba ki briu ki poi sha poka along nganong ya pi ki poi sha ka bor jong ka an kam dei ba ki mot ban le sniu dei tang namar ka jing bitar ki poi sha kata ka jing bishar ha ka ba kan jado ngakran ni fi kata
Datang namar ke jing bitar la kilala ban te la kami tu ke jing bitar kim syam la poi hado hang ta. Ngapai je kibri haba kitang hapo koro. Kapoi ya syok ya dat. Lada kadon ke kor hang tu hajan ka pung kam sa cengai. Ngi borobor ngi yang bai hati kor man yo Padon balik start ngi kwa ban ya syurut. Namar ban ngi kwa ban ya dom, ngi kwa ban ya ban penihar kepot, ngi kwa ban ya leh. Parfitep dia kata ke Bible kau tu bitar oleh pop. Kamu fisu tu dah poi atau jaka ke bitar ke bahang ali. So si pok kam sa cengai ngan tung nang tu wan la ke besok ta. Hari teng ngi kwa ban peni ya ke bor. Bat ngim su tu ba ke jing bitar borobor ka wan ra ya ke jing jot. Pindapet ukan nganong yefi. Tang bo open jot you abel. Han ke jing im ke jang u ke jot bat ulai sa sendan syakari not ke Bible ka ong. Da ong not mut zero. Ula dei unong rap. Unong rap nganong yefi. Han uni unong rap ukalalong zero. Namar ke jing bitar u haban leit bersedang biang na zero. Nganong fi ke jing bitar kan yalam bet yangi syaka jing long zero. Wan so sarong ba ngaloi buri bitar. Lamar kan hong fi. Kan jing bitar kan pelong hero ya fi. Kan pelong zero ya fi. Barobor nganong ya fi. Haba pipi bitar nganong fi. Ki we ki pet pipi bitar. Nganong ya fi am. Kam dai ba ki yaro ya fi. Ki pet ya fi ki so senai ya fi. Pipi bitar bat bun sen. Ki don ke ban keren ya fi ban ya pleu ba fi ban ke ban ya ai men sem ba fi kim not lamar ba le fi tip. Ki tip ba fi dai buri bitar. Bat piduk ma pi ya ki parlok piduk ma pi ya ki bahayeng basam piduk ma pi ki beet baton namar bale pidai breu bitar ka jing bitar barabor ka wan ra ya ka jing do dai nama kata ka Bible kong wanum ai ba on yalam ya pi da ka jing bitar ka kang kong wat ai ba ya pi on yalam namar bale ni yo i ka nuksa jong kai namar kan lo sa yalam da ka jing bitar upoi sya ka rinot sya kata ka jing long zero biang un bale u haban jangai sendon na baro uhaban leit bansa syaka taka jaka namar balik umla bandan biang ban ukpa bat ke kemen uhaban pet no nang ta namar balik namar ka jing le jong u ban ublai uhab sedang thamai biang ban ai kon yu adam do set ban sedang hada kumu kon nang kong nu kan ka dei ban herlut baro gi ke hana namar ka jing bitar ukan udono ya ka jing long hok nong kenti jong u nganong fi da pet Kacui, wadu iso ula bitar. Yu Jacob nomor bom ai serwa. Aduh kata kacing bitar yu su toba ule bit. Udino ya kacing long hanman jong. Udino ya kacing long hanman. Nganong ya fi kacing bitar barabor. Kat pelong ni bangin le bit. Bat kam tame la dangi bitar yu belai. Ngam te pi bapet hakan ni kapor. Yu pi don kacing bitar yu belai. Namar kacing em la dia. Pi bu kacing keli balai bat ngakum dia. Balai tang bat ngah balai kum dia. Yang no banga eat me shim no. Yang no banga sotalat ki jangai no. Kim dan ba eat yang apis ngo bitar ngolong marway, pis ngolong kade tang namar. Ba pidan ni kecing bitar. Bat dai kata don ba kentu piong ya le jasek piong ngam tre. Ya skap tin jong blai ngam tre ber nganget hangan si kam de jarak khat pis ngap. Kade kecing alam ke jong try. Bu try ang weng tu kecing bitar ko kon. Ya don hapreng jongi hagan ni ro. Yo pisu tu bukan dan ba itu kecing bitar. Pan bor na utray hakan ni kechan miet manong try ay bor nga weng kini kecing bitar na nga par fitep kecing bitar am kalong tek kum to kecing tap hapo ke bitar lada ka to kecing tap kadon ada fite am kan jie kan umrung ka to hapo bitar kalong kum juru kecing bitar am kalong tek to kecing tap bau men sem jong try yo benrung hangi ngi delek saka jeseng ni suji ngadong yefi namar balik kata ka cik pasle ka don hari kamrung e dalami nang ta kamrung e hapo jong i namar balik gir kyang biang namar ka cing tap baka e kata ka cing tap ka de ka cing bitar ka jong i try ong weng ya kata ka cing bitar plit no ya kata ka cing tap ngas ngau ha ka ni ka por ka bamanta dan bakpait hangi dan ha ka ni ka jaka fidon kamen plit no ya kata manong try nga pleno pelong yang nga ubri ubajam not nga perkat yang ni kaway siya mga pankot siya pang jong Moses uyalam ya kibreo batanum kibreo kibamdan di sungo kibreo bakaran meng ka Bible ka ong kiba rendang yakini kibreo uyalam yaki barka Bible ka aisnon yakan ka title ne yakan ka nam yo Moses ubri ubajam not tam super khat ma pi fidan kon chpongot na pindai bru bitar na bru macam not na panja bro chpongot ha juk opor film no
ngai teng le tu kuja kawang no sabari kini si kongot apa hala ka bible kong udah brio bagum no bejam no ngano fi wanum ai ba pin bitar lamar ki kam jong fi tentang ke business kami ya pi bitar no ya ki bahayang pi bitar no ya ki brio ngano fi ka jing bitar barabor am ngi kwa ban pheliu halor jong nur jong no bala dam dan mono em la de ulok ne ka lok sei no hang ta ngano ya fi namangi dot kam da ban pheliu hari haka ni kasingam ong fi pelio ong try ngam berat no shame ya ka jinglong ka jonga try thau thamai nga balong yang ngau briu bethamai try map yang ngam ngalong briu bitar ai bor yang pendap yang adu so jong men sim ka bor halor lede banganum long shu ubriu ubaki bitar hari ubasuki van bitar ubakan raya ka jing senai bangan kong ya me try nama ka bible kong habo blay la thau yang i ulah tahu hak jing la stream ka dor jong uhi kamat ngi kong yu blay habang ngi kong yu blay angin long kum tai ken ki basuki ban bitar try un ku yang i lambang ane ka ktien ngingat akan ka sngi fly yoma ka jing ku lambang ane ka jing kai nei pastor hoi kum ki breu bon sien ngi dan ya ka jing bitar hak jim ka jangi bat ka ktien ka jong blay ru ka pen kan mau ngi na ki samba lai punyo dekat ka ba pra ktien ka ong ni to why no nak jing bitar but ino ya kata ka jing otsla wat pun kusla ya lade kan lam tang sya ka bale sneo hot ka jing bitar apa ka don kan lam tang sya ka jing le sneo mar kum juro kum pastor lahi kai hot ukan la bitar yu blay mar ka jing bitar ka jang u ka penlong yu bon penyap no yu para jang u abel but what I kan ka jing bitar kan syong ha ka gm ka jong pi but weng no ya kan ka jing bitar na ka gm ka jong pi hot habau pol Ukraine kan kantian na ka city sikinong Ephesus nang ka basaw wang tubitar wan laptop hot kum ki bregi dan ka jing bitar dai what I bangin paypat sya kata ka jing laptop baka ktien ka jong blay ru nga I fi sa kanika way dekat ko ang nakaktien ka jong blay ya kata na ka Ecclesiastes lanong bahnyaw dekat ka kanday ko ang gumni walong ubashat bitar ha ka mensim jong me namar ka jing bitar ka syongsa aka syadam kibabit ka jing bitar ka dan tangi kibabit ngangat pimday kibabit mangangat akan ka por ngi kwa benduai namata ka jim ka jongpi ngin duai bo try undak ta ya ka jim ka jongpi hot bun sien ka jing bitar ka don re ai bo try un kta ya ka jim ka jongpi bangin long kumbalong utray bangin la ban yat ha kata ka lenti ka bo utray ulayat bangin don kini ki jing long ki jong try bagita ki so ki jong mun siem kam tam e so jong ka bor harala de un i ha ka jim ka jongpi ngin duai lang ha ka ka por Pajing bahabanang nong khoi kerteng ka jomeng iwan khmak ka jomeng ko pa hakade ka singi kerteng Jesus Christ nong penimji try ni ai nguk ko try ba me ai ka ktien ha ka gm ka jongi ko try ka ktien ko try Jesus wa khta ko try ya ka ta ka gm ka jongi ko try Jesus hoi ko try ka ba ktien ka jomi ko try ko ong ko try ba ktien ka jomi ka mi ko try kam juan phai thali bani ai nguk ko try ka ni ka singi ko try Jesus ba try ki dan ki khon ki jomi ko try ki ba pet ya ne program ka ni singi ba try bun sien ko try ka ta ka jing bitar ko try ka juan ban yele ha ka gm ka jongi ko try rai what ai ko try ka ta ka jing bitar ka la ban yalami ki ko try shika bale sni what ai ta ka jing bitar ko try ka la menyelami ki ko try shika bale pop ko try jisu kum bak tien ko jome ko try ko ong bak jibita ko dan tangau shadam jo ko babi ko try what I bakin long ki babi ko try and right try pendap ki ko try da ka jing champang ko jome ko try jisu pendap ki ko try da ka jing suk ko jome ko try hakata ka jing im ko jonki ko try jisu but try I bakin ki so ko try ko jom mun sim ko try jisu ken i ko try ka jim ko jonki ko try usok ko try jong ko bor holo la de ko try halo ka jim ko jonki ko try bakila ban tela kam ko try jisu ya kata ka jing bitar ko try jisu bakin dap ko try data ka jing suk ka jomi ko try ha ka jim ka jonki ko try ni ai ngo ko try bakin ktien ka jomi ko try kapen khia ngi ko try kapen khia na kini ta ka jing long ko try ki bedon ha ka jim ka jongi ko try bangi ai ngo ko try kapen thamai ya ka jim ka jonki ni khon ki jomi ko try ha ka ni ka singi ko try ni ai ngo ba me khta ki ko try jisu par me pendap ki ko try da ka jing suk ka jomi ko try ha ka jim ka jim perkhat ka jonki ha ka donut ka jonki ko try ban kum joro ko try ni ka po ko try ngi duai ko try jisu try ki babu
khôn ko try ki dan apren ka jing ko slide ko try ki dan try apren ka jing pang ka jing stom ko try ki ko slide ko try Jesus baki yo ko try ki jing pang ko try but try wang me ko try ka jing ko slide na ka jim ka jong ki ko try abi ki su tho ka ni ko we ko try ko ba tien ka jom me ko try ko to wan hanga phi borok ki bathaj ba ka bakhya ka jing khet dengan penjam try abi ki wan man bread ler ko try ka ni ka jing khet ko try jong ka jing pang ka jing stom ko try haki ki jat ki jong me ko try Jesus but try ngang nyet ko try Jesus abaki phai sha me ko try Jesus ngang nyet mi isen e ki ko try Jesus ba ngang nyet me pen khia ko try ya kita ka jing pang ki jing stom ko try na ka met ka jong ki ko try hakani ka po ko try Jesus ngang nyet me phai ka tien ka jong me ko try ma me pen khia ko try ya kini ki khon ki jong me ko try lingba ta ka Jesus nam ko jong me ko ba mela pen ja ko try lo ka ding phna ngi pen bana ka chi pen khia ko try hakani ka por ka met ka jini khon ki jong me ko try ba ngi nyet ko try ka jing pen khia ka tu ba ngi nyet ki la yo priang ko try ya ka jing pen khia da ka jing nyet ko try haka ka teng ka jong Jesus Christ ni pan ba ngi dem kini baro amen ngai ngoi sha yo try bu try long shi sha bu pa de dan apa yang jong fi bilang kwa shu ban yo ka jing slok na ka tien ka jong blay le dan kwa shu kita ki jing duai pila ban phone kita ki number ba fi e kita ki screen ki jong fi le ne pila man wan kan do yang ni sya ka di ka office jong ka potnet ka badan apa nong thmai nong khriam te tat adu bang ne shem yang pat aku ke singi blay ka jing suk unor kalam bat fi amen